Ki nongshong shnong ha ka shnong Lapangap ki la heh mynsiem shibun hadien ba na ka liang ki pulit bad ki seng bhalang bapher bapher ki la wan ban synran lang ïa ki ha ka sngi ba ki leit sha ki pynthor ban ot ïa u kba. Ïa kane ka jingleit ot kba kaba la sdang naduh ka por 10 baje mynstep hapdeng ka jingpahara kaba jur da ki pulit bad ki seng bhalang. La pyntip ba ki don ruh kiwei ki nongshong shnong na kiwei ki jaka kum na Sahsniang, Muber bad kiwei kiwei ki shnong kiba la wan ban ïarap ot kba lang ïa ki nongrep ka Lapangap ha ryngkat ki phew tylli ki kali heh kiba la wan ban ïarap kit lem ïa ki kba kiba la dep ban ot. Ïa kata por, tang ba da ka jingsngew sngewei, sngew da ka jingdon kata ka jingsngewlem te ngi ïa wan mynta ka sngi, ngi ïa wan ot lang ïa ki te. Na ei shnong phi? Na Shiliang Myntang. Shiliang Myntang. Phi ïa bun ïa wan shane? Ïa bun, ïa bun shi saw kari, ki kari barit te ar tylli ki pick up. Phi shu wan hi ne ki kyrpad kine ki nong Lapangap ne ban wan ïarap? Ba kyrpad. Ba kyrpad te ngi ïa wan. Ngi ïa ong bad u rangbah shnong u Bah Shnong Mynnin. Te ong to ïa sngewbha ïa leit mo te ngi ïa leit. Kaei ka jing kine ki nongshong shnong hangne kim ïoh ban ot ïa une u kba por ba dei? Ka jingeh te lada ki kim ïoh ban ot ïa une u khaw te ka long ka jingduh kaba khraw hi te ba. Mo ki namar ba ngi sha nongkyndong te ngi ïa bam ïa ong bad ka trei ka ktah ka jong ngi dei tang ha une u kba te. Te lada ngim ïoh hi ban ot ïa une u khaw ïa u kba te ki khun te ngi ïa thngan te. Te da ei hi ngin ïa bam.